Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstep, kamklan, bat maduna bam umpnya. Ki pulit kila thek se ap hipuk haka jing amat ganja haka snong laj lulong kabadana kita so yong namar ba ka jing rap ganja kini snong kalalong jan baro sisnong ki pulit ki badan tang da ki phongot kila mat ya ki ganja tang da khawat klemon ra machine ai kat banang dap ban mat bat ban lum kila penlang sijaka bat kila the da ka petrol ban wiang ding ya kini ki ganja ki badang im urang ba snong jong ni snong uba law star khar krang ula ong ba kam dei ba ki nong snong ki rap Henry Day ganja ubami hi haki jakarap cengki. Ki pulet kila mat ikni ki ganja na ki nur ki badan haki jakarap. Bat haka jing pen hair jongki daka drone layu i baka jing arap ganja kadai habaro kowe kisnong. Bat kan simpore ki ban mat penduk lut baro. थोड़ा दूर से ये चुना नहीं चुना वगैरह बलून हुआ Ya kak tin la jong pin dan kam ya kabakan kiyo kak tin khasi kak tin la jong ai kan roy kan pa Buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjarngam haka kentin khasi niyo ya ka marian na ka marian Niyo saka Meirilung, Meirisan, Meirilang, Meiramo. Tudayakan mau kendit ho. Lapen mi da Kapatisi TV, na kabenta ka jingmentoy upat ba.